ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra mangi hakhrdop yeng jongpi Dr. Indah Keolin Kharbuli MBBS MD DM Nephrology idai Dr. Baningkong haga jela jongi ibala pentebit jela de ban sumaria ki badan jingshitom ki kelai ki bam light penjahit bha ki baat ki kejan mat ki badan kam ban le dialysis wan ban yakendo yi ha Woodland Hospital dhan kheti Shillong man lakas ngi do ka por shipho baje min step shaneng Kinongilam jongka hanyo tribute council hakas ngi thoding jongka sautrik unai leber arajar arbuar kila IT dekat dorkhas ha menteri ketenat community and rural development block uba hamlet son doling ban panjing pensyai hakabaya day bat kajing pentrai kam ni Meghalaya community and rural development service bat Meghalaya community rural engineering service Kat kum gajingnya tu jangu General Secretary uba Roy Kupar Senrem hakajingnya keren bat kilat pathai kubor kum bakalong menta ki don sapuhin reo teli ki community and rural development block hakajela baro kawai bat lada pentrai kam jigini ki service rules kan long gajing bentoy ban thungkam ni ki block development officer bat ki engineer ki bakintum haki post assistant engineer bat junior engineer haman laki block Nakaliang jongka seng kala kenturu ya menteri bakatanat kadai ban pentrai kam no kloy ya kini ki service rules kenang bakan long gajing mentoy ya ki khon samla ha ka ban yok kam yok jam namar kani kan wanra ya gajing lat kam da ki spa atli ha katanat community and rural development block nakaliang ngajongi ka seng mentah singila yok ban wan ya kendu iba hamlet sondoling ibari minister in charge jongka community and rural development jongka Sorkar jela ka jongi ya kumban chupan kan mau hausnem arja khatra aga absantri Julai hausnem arja khatra kladon koi ka press statement yang kepala permi da deputy chief minister Pak Preston Tunsong ban pentip ba ka CNRD department dan kata community rural and rural development department kelapa ya koi ka proposal haka cabinet ba kasian RD department kadi bendon la kajong kata Meghalaya Community Rural Development Services bat ka Meghalaya Community Rural Engineering Services hakaba ki officer nadu BDO bat kumjuru ki engineer haka ki batrai hapo kasian RD department ko mut haki block nang ta di RDA kindon la kajong ka service room ya kata ka proposal la ban pediang kat kum kadi ka press statement yak balami yang balade ban pediang nadu ka house nam acak hatra. Dah bangi hagi ni kisngi nak kalian jong seng nama ngi check ya ke website jong kasian RD department. Banwat la kila penteri kam ni am ya kani ka rai jong ka cabinet. Di hadir mengipet na ngipet ngiwat jingtim ngishim bangimshim lalam ya kita ki sakila ni kisabut ban penpau ba ya kata ka cabinet decision ya ba kila shim usna acak hatra ban penteri kam. Kamut bahaduk menta lada pipet sya ki saupun riu tilgi blok ki CNRD blok ki bakajala ka jongi ka hak state ka jongi kidon ki block development officer ki DG MCS ki buan naka Meghalaya Civil Service lani ki shushim on deputation nakiway pat ki department la kalau nak agriculture nak veterinary nak horticulture ba kumta terter ti hak jimpet ka jongi ru ba wadi ki engineer ki junior engineer ki assistant engineer hak ki block hajing sya man la ka block ki de bandon yo tau assistant engineer bat kumjuru ki GE arngut hadul aingut nila da pipet bat piwat jingtem pinlap ba kidon ki block ki bomdon yu assistant engineer kindon ki block ki bodon yu assistant engineer ki bomdon ki GE namar ba ki block ki CNRD block ki haban pan ki engineer na ka PWD department te ka PWD yala de hadu mentaru kaduna ki engineer te kamla ban ai lani ban ai ki engineer ki GE lani ki AE syaka CNRD block ban yok ban pentelun ki kamtik nilap ba kini ki pendeko ya karukom ai jing syakri jong ki block ya ka baka jing mud baka jing sna ya ki CNRD block kalong ban penjan ya ka jing syakri upai ba syaki snong nong pendong kamtam ka jing sna jong ki saupun riu teli ki block kalong ban yaram ban penteri kami ki skim ba per ya ka sorka la kalong ki centrally sponsored scheme lani ki scheme ki ba bai pisa lani bai tengka da ka sorkar India kum ka Manrega lani kata MNGRA ka Mahatma Gandhi National Rural Guarantee Scheme lani ki IAY ka ba menta ki tip kum kita ki PMAY Gramin lani ki state sponsored scheme kum ka SRWP nang ta ka Chief Minister Special Rural Development Fund kajingmut jong ki CRRD blok kalong ban penteri kami kini ki scheme kenang bakan long kajing mentoy ya ki pat bat nong shong ki jongi ki basyong ha ki jaka ki belong nong pendong
Ring yo i bat ngilap pat ba ka jing bomdon ya kata ka special kader la ne ka separate kader ka ba kini ki BDO ki junior engineer ki assistant engineer ki belong bet tek tang nam tag CRD block ni ba ki wanra ya ka jing tuko ar kom trikam nomar babun sien de file ki block pinlap ba ki belong BDO ki digi MCS ka ju kapor ki hapan pet ya ki kam penroy ki blok ha kaju ko por la dadon kanu ka loan order duty komo jaka video jaka meliam jaka bun pet cepo blok wa ban wano DC office la ni wa ban pet no ki loan order duty jongki tekan ni kawan ra jinge ki ba ki ba la de village haman la ki blok pin la ba man la ka singi ki ba ki wana blok man ki ha ban wan wat kadega ka office ka baya jan tam ba ba kham tam ko nan pendong ti nakaliang ka jongi ka jengwane kendu yo minister in charge jong kasian ardi mentang kalong ban budin babeli ke sorkar kamla syu ban penteri kami ke negara rakyat bah maki kila syem laduk senam aja khatra amat kum ka jing sotu ka jongi kalong ba ladang ila ban penteri kami ke negara separate kader la negara separate staff jong kasian ardi kan wanra ka jing mentoy ki kun samla ka jongi ki ban wat kam wajam dia state ka jongi ku mangi opi dan saupun riu tiligi blok lalak bentung laduk saupun riu mut ki video ndai tak hapuk jong video kindon seki engineer man lakwe bukuwe ke blok undon assistant engineer nang tak kindon ki junior engineer kemut de kispa pedi ki hajan mut kita ki engineer ngila bantum ndai tang ha ke blok level ndai la da pikir sejrong kandon saka district rural development agency la ni kata DRDA di kini ki ngilap bala da menteri kam sisai kan negara jong sarkar kan wan ra jemetoy ki nong song kam tam ki kun samla ki jongi tena kaliang ka jongi ngilap bu ka jing kho ahmad jong minister in charge jong kasian ardi pada kaliang ka jong ulong ban bu di ni kan kam bat ngilap bu ka jing dawa bala long ka bala bade ban menteri kam no kam mardo re kan ya kan negara jong cabinet nam kan wan ra jemetoy ki nong song bat kam tam kerpang nam tagi kun samla ki jongi minister in charge hadin mengila ai kan gajing tho yong ba in yakren yaki officer ki be day ban pet yang ni rakam na kasian di block bat kat bala ban pen kloy ge mana kalian jong ki ban pet ya bro ki liang pila da fi fishna separate kader ndei tang ban thungi ki bro ba thungi ki bro mo gajing lo jing sa bro ka babon ka ban incur la ni kin ha ban don ka jong ka budget di kita ki ba ki ha ban pet ten rei na kalian jong ni gajing dawa kolong ba ki di ban pen kloy ban state kan ni rakam ki dawi kelong kita bagi hapan study hot kila approve the cabinet namar batang syurai ke cabinet umla ban menteri kam ki hapan pak sa detail project ke detail report ke jongki ha ka finance department bakum ta ter kin ham ya step by step tak hadu banala ban notify la di ban menteri kam ni negara ke jongki tingi ngila banjur badai ban menteri kam no urut bat nakaliang jong sengin nang yai bud de ni kan kam nang ban penting kenapa kai ka baki gila sim rai apo ka cabinet de ban pen urlong ha ground kam tam ban petri kami kirai